bynta kaba khyndai. U Sam da ka jingtieng u wut u mareh sha kata ka jaka kaba ka Safi ka don. Bad haba u la poi hangta ha ïew, u wad ïa ka Safi. Bad kynsan ha kata ka por ka Safi ka bat ïa ka kti jong u Sam bad ka tan ïa u shapoh jong kawei ka dukan. Bad hangta u Sam u lap ba ka Safi ka la tap ïa ka dur khmat jong ka da kawei ka jaiñ. Haba u Sam u ïohi ïa ka dur khmat jong ka Safi kaba dap da ka jingtieng. Bad ha kum kata ka por ka Safi ka kdew ïa la ka jong ka kti jong ka sha kita ki pulit jong ki Meghalaya kiba don hapoh jong kata ka ïew, kiba shang hapoh jong kata ka ïew. U Sam ruh haba u ïohi ïa kine ki pulit ma u ruh u dap da ka jingtieng ha kata ka por. Ka Safi ha kum kata ka por da ka jingtieng bad da ka jingkhynñiuh ha kata ka sur karen jong ka. Bad ka la ong ïa u Sam, yn jia aïu mynta Sam, ngam kwah ban jngai na phi. Katba ka Safi ka dang bat ïa ka kti jong u Sam, ka khynñiuh ka kti jong ka bad ki ummat kiba jaw na ki khmat jong ka. Hynrei u Sam u kren ban ai mynsiem ïa ka Safi ha kata ka por. Wat nym tieng Safi, nga don ma nga hangne. Wat nym khuslai Safi, kin ym lah ban pynïaid jngai ïa ngi da lei lei ruh em, namar ba ngin ïa dep ban ïathoh. Safi, to shong khop hangne, wat nym mih shabar. Ngan pyrshang ban wad ka jingtip ba kita ki pulit ki leh aïu ha kane ka jaka. Kumta u Sam ruh u tap ïa ka dur khmat jong u da ka tupia ha kata ka por bad u leit shajan jong kita ki pulit. Bad ynda u la poi kham hajan ïa kita ki pulit, u la ïohi ba kita ki pulit ki rah ïa kawei ka dur. Bad ki kylli jingkylli na kita ki briew kiba shong dukan hapoh jong kata ka ïew ba hato phi ju ïohi ïa kane ka briew. U Sam u la dap da ka jingtieng ha kata ka por, u la thikna ba ki pulit ki wad ïa ka Safi. Bad u Sam ha kata ka por u wut u leit phai sha ka Safi. Bad u la ïathuh ïa ka Safi ba kita ki pulit ki rah ïa ka dur. Ngam tip ka dur jong no, tang ba ki rung ha kawei pa kawei ka dukan bad ki kylli na kita ki trai dukan, hato phi ïohi ne em ïa kane ka briew? Nga ïohsngew tang kata. Mynta lei kata ka jingtieng jong ki ka nang jur, ka nang jur. Bad ki la mut ba mynta kata ka game jong ki ka la kut hangne. Mynta ki pulit ki leit sha kata ka lynti kaba don ka ïing jong u Sam bad ka Safi. U Sam ruh ha kum kata ka por u bud nadien nadien ïa kita ki pulit. Bad hadien katto katne por, ynda kita ki pulit ki la poi kham hajan bad kata ka ïing kaba u Sam u sah, ki la kylli na uwei u nongdie dukan hangta. Katba u Sam u dang tan ïa ka Safi kata ka por, hynrei ka Safi kam lah shuh ban ïaid, ka la ïeng sbak shi jaka. Namar ba ka mutdur ba mynta ka la kut kata ka jingïaleh jong ki. Uta u trai dukan un sa ïathuh ba u ithuh ïa kine ki briew, bad hangta ka game jong ngi ka la wai. Bad hadien katto katne por ki la ïohi ba kita ki pulit ki la mih noh na kata ka jaka. Bad hangta ka wan biang ka jingkyrmen ha ka jingim jong u Sam bad ka Safi. Ynda kita ki pulit ki la leit kham jngai na kata ka jaka, u Sam u leit ban kynduh ïa uta u trai jong kata ka dukan. U shu leh mynleh kumba thied tiar na kata ka dukan. Bah, pyn-ai slasha se shi paket. Uta u trai jong ka dukan ruh u sei ïa ka slasha bad u ai ha ka kti jong u Sam. Bad ha kata ka por u Sam u la kylli na u trai jong kata ka dukan ba kito ki pulit ki wad aïu na kane ka jaka. Bad uta u trai dukan u ïathuh ba ki pulit ki wad ïa kawei ka kynthei kaba shiteng khlieh, kaba ym da biang ka bor jingmut jingpyrkhat, ka phet na ïing. Kumta ki pulit ki twad ïa kata ka kynthei. Ka Safi mar shen ïohsngew ïa kata ka khubor, ka wan biang kata ka jingkyrmen kaba thymmai hapoh jong ka. Bad ka wan paw biang kata ka khmat phuh samarkhie ha ka. Ka kdup ïa u Sam ha kata ka por bad ka ong ïa u Sam, Sam, kular ïa nga ba phin ym ïeh ïa nga da lei lei ruh em. U Sam u jubab, Wa ka beit, balei phi kren kumta? Ka Safi ka pynphai, Sam, peit shane, ngam lah ban im khlem ma phi. U Sam u rkhie kata ka por bad u ong, Wa ka beit, balei ngan ïeh ïa phi? Nga nga dei u lok jong phi, da lei lei ruh em ngam lah ban ïeh ïa phi. Bad hadien jong kane ka Safi ka la ong ïa u Sam, Ïa, leit phai noh sha ïing. U Sam u ong biang, Em Safi, ngim pat leit ïing mynta. Mynta ka sngi ngan ïalam kai phi ïa baroh kawei ka Sikkim. La lai bnai ngi im ïa ka jingim hapdeng jong ka jingeh, ka jingim hapdeng jong ka jingjynjar. Ngi sngew kumba ym don jingsuk shuh ïa ngi ha sla jong kane ka pyrthei. Hynrei mynta ka sngi ngan ïalam kai phi, ïa ngin shang ïa ka Sikkim baroh kawei mynta ka sngi. Bad hadien jong kane ki leit shang ïew bad ki la peit ïa ki katto katne ki jaka hapoh jong ka Sikkim. Ha ka janmiet u Sam u la thied ka sopti na ka bynta jong ka Safi bad ki bam ja sha dukan. Naduh ka por ba ki dep ïathoh, mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba nyngkong eh ba kin leit shang ïew kumta bad ba kin bam ja sha restaurant. Bad u Sam u la ong ïa ka Safi, peit Safi, mynta dang lai bnai ngi la dep ban ïathoh. Kumta ngi hap ban plan ïa la ka jong ka jingim jong ngi. Ngi hap ban ap shuwa lano kata ka jingeh, lano kata ka jingkulmar ha ïing ha sem jong ngi kan jia. Hadien nangta ngin sa pyrkhat pat ïa ka lawei jong ngi. Ki pulit ha kawei ka liang, hadien lai bnai jong kata ka jingtohkit jong ki, ha kata ka jingpyrshang jong ki ban wad ïa u Sam bad ïa ka Safi, kim lap ïa ki. Ha kaba khadduh ki pulit kim banse, ki hap ban charge sheet noh ïa kata ka case jong u Sam. Bad hadien jong kane la khot hajir ïa u kpa jong u Sam bad u kpa jong ka Safi. U mama jong ka Safi ha kawei ka liang u la ai ïa kane ka FIR na ka kyrteng jong u kpa jong ka Safi. Kumta u la maham lypa ïa u kpa jong ka Safi ba um dei ban withdraw lane um dei ban weng noh ïa kane ka FIR. Namar lada u weng noh ïa kane ka FIR, un sa pyndukut ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ki. Namar une u mama jong ka Safi u long u kñi jong kata ka kur ka jait jong ki. Bad kumta u hap ban kohnguh ïa kane ka jingong jong u mama jong ka Safi. Ha kata ka sngi u kpa jong u Sam, u kpa jong ka Safi bad ki katto katne ngut ki briew napoh jong kata ka shnong ki shong baroh shi sngi hapoh jong ka court ban sngap ïa kaei ka jingbishar jong ka ïing bishar. Mynta kita ki juh ki briew kiba lada ki don hapoh jong ka shnong ki ïa shong lang, ki ïa kynduh lang, hynrei mynta haba ki don hapoh jong ka ïing bishar ki shong la ka jong ka jong ka jaka. Khyndiat ki shong na ka liang jong u kpa jong u Sam, khyndiat ki shong na ka liang jong u kpa jong ka Safi. Hynrei kaei kaba phylla ka long ba mar syn mih na ïing bishar, ynda ki la poi ha shnong jong ki, ki la sdang ban ïa shong lang biang kyroi ban ai ïa kata ka nia jong ki ha ka jingïadei bad kane ka case jong u Sam bad ka Safi. Don uwei na pdeng jong kita ki briew kiba don hapoh jong ka shnong, katba ki dang shong ha kata ka jingïalang, u ong ha kata ka por, u mama jong ka Safi u long u briew ba riewspah bha. U lah ban thied ïa ki pulit, u lah ban thied ïa ki pleader. Kumta u Sam un sa kynduh jingeh bha shisha bad u lah ban shong ha patok baroh shi jingim. Kumta katkum ka jingmut jong nga, ka bha ïa ki pulit ba kin ym kynduh ïa u Sam. Bad ha kum kata ka por don uwei na pdeng jong ki uba la shongshit, uba la dih khyndiat. Bad u la ong ha kata ka por, "Ei, me don na ka liang jong u kpa jong ka Safi lane u kpa jong u Sam? Mynta ka khor me la dih kaba dei ka jong nga, me ïaid pat na ka liang u kpa jong u Sam. Mynta lada ka Safi ka dei ka khun jong me, men sngew kumno? Hato men map ïa u Sam?" Bad ha kum kata ka por don na pdeng jong ki kiba la tan ïa uta u buaid ba ki la ong ïa u, "Me la tip ïa kane ka jingïadei hapdeng u Sam bad ka Safi san snem mynshuwa. Te balei mem ithuh ïa u kpa jong ka Safi naduh kito ki por? Balei me dang ap ïa kane ka sngi haduh ba u Sam un ïalam phet ïa ka Safi?" Uta u buaid u la bteng biang, "Nga tip balei, nga tip ba ki ïeit ki ïalang paralok. Shaei ngan tip ba u Sam un ïalam phet ïa ka Safi kumne?" Ha kum ha kata ka por ïeng pat sa uwei u briew, "Sngap jar phi. Balei phi bun ktien ïa kine kiei kiei? Dih khop ïa ka khor jong phi, balei phi bun ktien? Kane baroh ngan ïathuh ïa phi ka dei ka jingbakla jong u kpa jong u Sam u nonghikai. Ma u uba ju sneng, uba ju sympat ïa ki khun jong kiwei, hynrei ïa u khun lade pat um ju sneng, um ju kyntiew." Don pat uba ïeng ha kata ka por u kynnoh ïa ka Safi, u ong, "Kine baroh kim dei ka jingbakla, la ka dei na ka liang kiba ha ïing ha sem jong u Sam lane ka Safi lane u Sam, hynrei ka dei ka jingbakla jong ka Safi. Kato ka kynthei ngam i biang bha ka ruh ka jinglong jong ka." Baroh khoit ki briew jong kata ka shnong ki ai la ka jong ka jong ka rai, ka nia jong ki shaphang kane ka jingjia hapdeng u Sam bad ka Safi. Hangne pat Safi bad Sam hapoh Sikkim. Ynda ki la wan ïew ha kata ka janmiet, ka Safi ka la sei lut ïa kita ki sopti, ïa kita ki jaiñ kiba u Sam u la thied na ka bynta jong ka. Ka la phong ïa kawei pa kawei ka sopti ha kata ka por bad ka pyni ïa u Sam. "Sam, kumno kane ka long? Ka itynnad ne em kane kaba phi thied ïa nga mynne? Kane kawei pat kaba nga jied mynne, kumno, phi itynnad ne em ïa ka?" Bad kumta ka phong kawei hadien kawei ka sopti bad ka pyni ïa u Sam. Bad hadien katto katne por u Sam u shong halor jong ka jingthiah bad u tan ïa ka Safi. Bad u ong ïa ka Safi, mynne ha ka por ba wan kito ki pulit jong ka Meghalaya, nga dap da ka jingtieng kaba khraw shisha. Ka Safi ruh ka ong ha kata ka por, ha ka por ba wan kito ki pulit nga ruh nga dap da ka jingtieng, nga sngew kumba ka mynsiem ka jong nga ka la kut hi ha kato ka khyllipmat. Bad nga pyrkhat shisien ba kata ka jingïadei hapdeng jong nga jong phi kan kut noh tang kumne hi. Hynrei da ka jingïarap jong U Blei u Kynrad na jrong u nang ïarap ïa ngi. Ha kata ka por ka Safi ka la dait ïa ka rmiang shyntur jong u Sam. U Sam ruh ha kata ka por u dait ïa ka rmiang shyntur jong ka Safi. Bad kumne ki sdang ban lehkai iwei ïa iwei. Bad kata ka romance jong ki, kata ka jingïeit jong ki kaba la sdang ban blad man ha kane, mynta ka la sdang ban khie im biang. Bad ka Safi ka la ong ïa u Sam ha kata ka por, Sam, hato kam pat dei por ïa ngi mo ban pyrkhat sa ïa kawei pat ka kyrdan? Kaei kata? Ong u Sam ha kata ka por. Ka Safi ka ong, ngin sdang noh ban seng ïa ka jingim kaba thymmai. To ngin ïoh khun noh. Bad u Sam u la ong ha kata ka por, balei pha la bieit ne? Ïa mynta hi nga sngew ba kam pat dei eh ïa ngi ba ngin pyrkhat shaphang kata. Tang kane ka jingeh kaba don hapdeng jong nga jong phi, hapdeng jong kiba ha ïing jong ngi ruh kam pat kut. Phi kwah ban don sa kata pat ka jingeh? Ka Safi ka pynphai ha kata ka por. Em Sam, ngan shu ïohsngew ba lada don khun, ka mynsiem jong ki kmie ki kpa kan shu um. Ïoh lehse ynda ngi la don khun, ma ki kin don kata ka jingsngew na bynta jong ngi. Ïoh kumno re kumno kin pdiang ïa kata ka jingïadei hapdeng jong nga jong phi. Bad u Sam u la pynphai ïa ka Safi ha kata ka por. Safi, phi te ba dang lui lui shisha. Kine ki jingkren ki long tang hapoh ki kot ki sla, hapoh jong ka jingthoh lane hapoh jong ka film. Ha ka pyrthei, ha ka jingshisha, kim lah ban long. Mynta lada phi sngap ïa ka jingong jong nga, ka bha shuwa ïa ngi mynta ba ngin im shuwa kumne. Ngin trei, ngin ktah, ngin im shuwa ïa la ka jong ka jingim. Bad haba ngi sngew ba ngin la lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat jong ngi, hangta kein ngin pyrkhat ban seng ïa kata ka jingim, ban don khun, ban don kti, bad ïa ka lawei jong ki khun jong ngi. Bad hadien jong kane ki la off noh ïa ka light bad ki thiah noh ta ka miet. Ha kawei ka liang ki pulit kiba don ha kata ka shnong jong ki, ki ïoh ïa ka sabut kaba thymmai. Bad ki la pyntip ïa u mama jong ka Safi shaphang kane. Kaei kata ka sabut kaba ki pulit ki lap kan jia aïu ïa kata ka jingrahai jong ka Safi? Ïa kata ngin sa peit ha kawei pat ka scene.